Ngai ku blai step ya pi hagani ka por ki basngap ya gani ka program morning mana sachisin pat ngin ya puson na ka ktinu blai hakaba ngin ya puli na ka sam ka balai phusau ka khot ka banengkong hadun riu pat na kani ka banta ngin ya kren ya ka khubor ka bangala ai kerteng kumnungin le haki por jo ka jing shifting bat jingma ka sam balai phusau khot banengkong ngan kerku yu trai halaga sngi kajingero jong u kan long haga shintur jonga barbor kani kadai ka sam jong David kadai haga por ka bau David umdan jing shangan shu ka jing im namar us im solo la bet thong yo David kat shabu let David wala hab ban petri shigi krem ki kro shigi klau ki tap shigi lum ki them tang ban light na ka kti jong im sol Henry hagaway ka por ka bom sondan jakashu ban pet shanu shano ularai ban petri no shaw sim Abimelech jong kakat ondola poi hangta ka jing shifting kam shimla ino yo David u shifting by sim Abimelech ru un penyap no yo kumta ula le man le yela de kum u balamwir habau si Abimelech u yo i yo bri walamwir long gi shakri bakin be no yo David au David ula pet no nang hakata ke jinga lenti ka ba kat chaba pet kat chaba phai tang ke jing shifting ke jing ma suda ka ba ap u David u angan ker khu yo trai halaga sngi jingero jang u kan ha shintur janga barabor kata ka dei ka atiar ka ba David u shim ha ka ba amdan shu da kumwei pat ban le kani ka long ke jing hikai na ka banta jong ni ru ngila ban don ha ka nu ke jing shem de ke jing im ka bangi dap de ke jing shifting ke jing sngau kot lat ke jing sngau janjar ke jing sngau leng a ha ke jing im kitma ki babon ngi ai leng ba Henry to in ker khu yo try ngin ye ro yo try ha ka khot ka balai jongani ka samalai phusau David u ong biang a to pen kraw yo try lembat nga ba tu ngi kan tiu lang ngi ka karteng jong u la yathu ha ka Bible ka kam jong ki apostle men bo Paul Silas ki la chat set bendi namar ki jingalap ik gospel ha ka jaka bakin khinyum ha ka jaka bakin yam ha ka jaka ka bakin rai ban ino ya ka jing shakri jo ka jingalap Henry ki la yaro yo blay bat ki la tuai ha po ka ying bendi kat hadu pa paro ki badan ka ying bendi ki la yo sngo ya kata play lo wan jingo wala pelat ki ne ka ying bendi kani kadai ka penta ka badan kamba ka jing im jong iru kumdongin le ka por di ka jing shifting bat ka jing ma ka jaka bagin pen snap i kita ka jing shifting ka jing ma to ngin ye ro ngin kan tiu yo play in ai buram bat ngin ye ro yo try kad khot ka ba ar jong ni ka sam lai pusau ka ong ka men sim jonga ka le risa ha utrai ki balui lui ki ne osngau ye ka tabat kin kamen u David hapdeng kata ka por ka bala nyon ya ka men sim bat ka jing mut jong u kabalapan tatyan ya ka jingmot ya ka mansim da kata ka jing shifting ba da ka jing ki bu ya kendo Henry ulapan klan da lade ya lade da ka jing shani ha blai wa kharau por kani ka dei ka lenti ka bangiru ngi don kam bangin pan klan da lade ya lade da ka ba shani lot ha blai la ha ka no ka jing shem jo ka jing ker khot ka ba saw jo ka ni ka sam ngala wat yo try ba wala pai ktin yanga wala pelat yanga na ke shifting jonga baro hakum kani ka por ha ke jakabu David un wat ke jingerap nangno ula sngau dai ban wat yo play hakum kani ka por ba try ni rap yo un ai bor yo un kershan bor ka kitab u Jeremiah atndal nong khot ka ba khalai ka ong ba pinwat inga bat pin shem inga ba pinwat inga da ka don wot baro haba ki jing ki one shop ha ki jing im jongi haba ki tma ki babon ki don saudong jongi kumnong in le tung in wat yo play de ka don wat baro bat hangta u play ngin shem bat u haba ngin wat yo ngin pule ka khot ka basan jo ka sam lai phosa kile khmi ha u tela pan shai ki bat ki khmat jong ki onom pen lengo lanu ro David Ukraine ya kane da ka baumat u shem dalade hagane ke jinga lenti jong u ha ke jing im ka badap de ke jing shifting da ke jing ma bat ka pakni ke jing yap kaladon hajan jong u Henry
ulan nang ban kmit cha ublei hakum gani kapor bar ha baula kmit cha ublei ka jingteng shan nau blei kalau wan ha ka jingmot ha ka man sim jong u bala weng no ya kata ka jing sngau ka dum jing sngau kulmar ka jing sa lengo baro kalau la weng no nau David bat komta ula sngau shai jingmot la so shai man sim pat ka ka bode batle kata ka dei ka ka bang yo ha gani kapor la ya thu a kapor bau David udang dei tang u khna nong up jingri jong kapa ula ya khun la challenge baru koliat but the shisha David ulong tangkum ukhna rit akhmat jong koliat urat pa ubakrau reu David shim la pet ye jing krau ka ren yang ren yot ye jing klan bor jong koliat ula pet ye jing krau jong blei jong u but komta da kata ka jing pet ka ba kanjaman sim ka jing pet jo ka jing et ula nut ban challenge u koliat but ula job yo koliat kan khot ka ban riu ka ong une urang liu la lanyar te utrai le osngau ye u bola pen im ye u na ki jin jan jar jong u baro hakani ka por jong ka jing ma ka ba ap yo David kat chebo pet kat chebo phai ula khot kar pat yo blei bau blei ni rap yo u bau try pelai yo u na ki jing yap blei yo osngau bring ka ta ka jing sngo mar wei ka bam dan manu ban ya rap yo u ka jing sngo sa khun swet namarus i mula be thong me ka jing im jong David ukang siya play belat yu na kaway kapor siya kaway kapor u Petros ru ha kapor ka bola de ban ngam jelop ha ka khot karpat yu Jisuang a try to pen im yang Jisu yu asngau ya kata ka jing khot Petros kne ri ka kti belat yu Petros na ka jing yap jelop se ka jing im jong i ru se dona pring jong i la kertawir ya pi de ka jing ki jing ma ka jing shipti Pis ngau ko man sangam jalop no ka jing im ngau ko ma ka jing ngai kan satu no ngau ko ma ka jing im kam don bor shu khot yo try na mar ka Bible ko ong e ban khot karpat ka teng jong u jong try on pen im yu play ni rap yang i ha ka ni ka por kini ki dei ki lenti kum no ngin le ha ba ka ha ki por jo ka jing ship ting bat ka jing ma ki ba wan ban ker saudong ka jing im jong dongin nang ban ya ro bat ker khu yo try dongin pen klan ya lade daga bashani how play dongin wat yo play daga do not baro dongin pet yo play om shigi jing dongin kang ru show play nam ta ga jing ra play ker khu ing ha ni ka por ban duai naga banta jong pi a play bok pa jong i ba baneng ha kerteng Jisu khun jome ngawan ga ni ka por ban duai naga banta kito ki ba ha ni ka por ki dan ha preng ga ji shifting bat ga jing ma ki dan ha preng ki thma ki babon ha ga jing im ke jing sa lengo ke jing so ka dum ke jing so kulmar ha ke jing im ke bakim so nang shu ke ke bade ban le try to ya rap ye ki to wan ban pelat ye ki sngo ba me na peneng ke jing tuai jong ki but try kershan bor ye ke ban sim bade ke jing mot jong ki try pelat ye ki na kata ke jing ma pelat ye ki try na kita ke jing baro na maka klien jom ka ong ke jing jar ba hok ki long shibon ndreu try pelat ye u na kita baro to kan long ru ki priu jom he ka por ki bas ngap ye ka ni ka program morning mana ngada kerku ngakreni ki jing pen khia ki jing pelat ye ki bat ka jing tingen ki jing pen shai bor ye ki ha kerteng chiso bana nasaret twai ngapan ki ni baro amen do blain kerku ye pi baro